Mei 5 ha ka Kmynding. Ka pyndonkam ha ka ïing ka sem, a lah ban ong pyndonkam ïa ka ding bad u khiew. Ba thap ti. Sngewbha ïarap ban ïa boost. To wan. Wan, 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 to. Lai, lai. To, buh to, buh to, chan. To, wan, wan. Ong, kyrteng. To, wan uni Dorwel, u dei u synran, paralok, u synran, u la rah ïa ka sait ïing. Nongñiah ïing. Next. Next. Ready. Ready. Oh, utu khun bsai ar jun. La ïoh la ñiah thymmei da ñiah lieh. U la ïa ka wynja. Sa sa ïa thait ti ini. To, to. Next. Umhen Nyngkong, ïa ar jun to. La rah ïa phi ban chet ïa chet chet ja. To. Happy. To. To, ki jaiñ sap la pyntheh lypa le. Ki khiew jur, khiew ja. Hato. To, ïa pyndonkam, ha chwa ba phin phin ïa. To, kato ka dei ka Mbe Arjun. Ïa kan bro phi ni. Ïa ka jong buh sabon, bad ka sabon na chatha. Happy. Ïa, khun bsai Arjun. Kine la ïoh ïa thymmei da ñiah lieh. Ya. Next, next. Urut. Kane ka khun i Madu, khun Nyngkong Kynthei. Stan. Chatling. Ka. Ka. Kane bro khun bsa. Khublei, khublei, khublei ban ïa lih. Asa sia ïa lih, ïa lih. Itu bro, khun bsa. Ka wynjur. Sini, khun bsa, nong ñiah, i semen, market, i semen la ban ïa lih. Kane, ka dei ka Marchong. To, i Marchong la. Next. Kane ka dei ka Kynthei. Ka Marchong tu. Kynthei itu Marchong, oh, ya, Kynthei ini Marchong, ya, itu ka. Umhen. Umbu, umbu, umbu. Kebarat ka. Eight kot to. Next. Oh, kane khun bsa. Ada pada nyali tu. Tapi. Next one. Kane ka dei ka Hen. Ka khun ka Kona. Ïa pat. Next, next. Kane ka Ñiadu. Ñiadu duna na kareng. Kum tukar ïa rai, ïa pon dok tu. Next. Khun i Madu tu. Ïa pyndonkam ïa, kita baroh ïa pyndonkam sawan ma ïing phi hau. Itu bro. Itu khun bsa. Ai tu. Oh, ïa wynja wynjur. Next. Kane ka dei ka Mhen Arjun, khun ïa ka Meideng. Ïa ai la, ji ai reng ara. Oh, klan cha ar ki. Ma u i tam jai re i khon ïa rat ha duli phi sem ni. Une u dei khynnum ïa Arjun. Ka snat ïa la, ka ïit ïa la, ma pyndonkam biang ha phi tu. Ka. Ka. Next, khon. U khon ïa ma du tu ta. Ai tu, ka pliang. Ka. Khon. Next, next. U jok um. Ka. Ïa pyndonkam, ïa dei um. Du um. Wan kane ka ben. O tu dei wa u khon. Du. Khon basa la tu. Khon ko he Ansha. Kane ka dei ka Fiki, ka dei ka men. Ïa u Arjun. Doh bha ïa ka kynse thymmei la ka jingtara. Ka mriang nau kynse MP. Mama. Wan, wan. Next. Wan. Itu khon khading ïa Madu. Ïa u Arjun. Doh ïa ka. Next, next. Kane khon ïa Madu tu ngo. Itu baroh. Ila. Wan. Wan, wan. Kane ka khon ïa ka na na. Ka ai tu. Ka ai ran ka ra. Tira ka. Ïa chet ïa tu ma sekan se baga baga kynse hitan ma. La ban kan no trai. Next. Ai, ka kata jo mahna ka mura iti mali no nyali na. Erat. Oh, artli. Oh. Bat je nyali, bat je mali ka. Oh, artli. Wan. Okay. Wan, wan, wan. Kriak yang ti. Kane ka dei ka. Ki lok lait. Ha. Ka la thot idiot ka sound system. Kane ka kamhen jujun kane wa. Ka doh nam riam riam yo. Ai kynse thymmei ïa. Kane ka dei ka men ïa u Arjun. Ba ti dor sait khaw. Chwa ban chet, sait chwa chet, chet am ram ro. Ïa jhei ho. Namar ita u bang la khaw khar. Kane ka men, ai kane ka men. Oh, ïa chet ata. Ïa chet ata. Kan kan re kan ba ïa kynse thymmei de kleng ata. Ma. Kane ka khon ïa Meidu Aida. Sabon bad ka ñiaw buh sabon, ñiaw sum step haw. Kam hen khon ïa Meideng ju de. Itu ñiaw buh, ñiaw ta, ñiaw pe, ñiaw tu haw. Ïa le kynse. Kane ka khon ïa Mahe. Ïa Mahe ïa Arjun. Dibor. La pren rat phet nga bani ka sound system ni, biang re sound system, na dun heo. Ukai sami. Marlok Jun. Ute bos sisti na Mehendi na Jun. Una tai Shillong. Wan. Upe phi upe um, dei um. Phi pyndonkam haba me ïeng thymmei ta. Kane i birthday, i men bu. Kane ka dei ka Marlok ïa u Arjun. Di Nongpret. Ka wing jhar. Ar niam ho tawa. Ma chet lyngjong, chet puli, kat kura. Uni, uni, umbo kadu, badu. Dok meriang, meriang ïa kynse. Next. Erat. Lala, tre, lala. So madu to kedik kedai. To, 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 la ready u kñi rangbah. Lamrah da ka sniang trai u kñi. Oh, da ka spon. To, ban siat, ban siat pusep to. Siat pusaw, siat pusep. Khon Chiang do, khon ai ba tip top to. Thap kti, u kñi rangbah. Thap kti. To, biang. Biang. La dep la. Ïa ong ini, sngap ini hau. Bersai, khon Bersai, Jun. Kito ïa berdei women boy phi. Hachwa ba phi mih ïing sem. La pyndonkam kito. Te ka jong ei, ki lok ki jor boy phi, ma lok ma khyndai phi. Kane ka jong berdei u Jun bad berdei ïa kane ka Jun ka, namar ki dap te ka jong i, na ka liang i mi ki mhen bo, na liang i sngi, ki la ïoh kat kane ka burom ïa phi. Kane ka long ka jingkyrkhu kaba ngi ai ïa phi. Phin sa ïoh peit ka ïing kaba thymmai, phin ïoh ïa ka jingkyrkhu ba U Blei u la khat ha ka ïing ka sem ba hun tei. U Blei un kyrkhu, namar ka burom ïa u. Amen. Te hangne ka por ngin ïoh sa ka jingshad na ka liang ki shynrang. Ngi ki la ready phi, ki la don ki jingpynkhreh.